khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka shnong Khyllem Sangrin ha ka 28 tarik Ïaïong 2025, lyngba ka Forest and Environment Committee, ha ka jingïalam u Bah B S Syiemlieh Sordar kum Chairman ka Forest and Environment Committee, bad u Bah N D Khadushaw uba dei u Secretary ka Forest and Environment Committee, ryngkat ki paidbah nongshong shnong, ki la leit ban buh da ki ruh hapoh ka khlaw shnong, na ka bynta ban pynkharoi ïa ki sim, kum ki moina, saro, bad kiwei kiwei ki jait sim, da ka jingïatreilang ki paidbah nongshong shnong, kane ka jingthmu ka la long kaba jop. Ha kane ka sngi na ka liang ka shnong Khyllem Sangrin lyngba u Secretary jong ka Forest and Environment Committee, la pynbna ïar ba ym shah shuh ban siat ne ban pynïap ïa baroh ki jait sim na kane ka khlaw, kynthup ïa ki syiar khlaw, ki ïar khiar, bad ki mrad ruh, lada lap kino kino kiba ïaleh pyrshah, kin shah pynshitom katkum ki kyndon ba ka shnong ka la buh, kumjuh ruh la khang pyrshah ban leit shim ïa ki sim khun na kine ki ruh. Buh tai do, hai tai lai do mo dere ban buh. Ban buh ha senda ta tha we di, hynrei la we di, ha we di, si de buh e lui ri e si. Ngar ong lem ta da. La dere ban buh ta de lui dom me star lem te, ngar ong ha di buh ha dom la. Be rang yar lem ha lui dom me. Hynrei de. Si mo ki long sa lem ta. Ki pynpa bichni. Ki en beit kano re kano de hai buh re shi jaka, hai buh lai jaka. Ma khait kani ni jaka ïa shi de buh shi jaka ka la chole. La ma la di ne la ne la la si de. Ka dha ka dom ka buh. Ha tu ka buh. Sai me bre da. Ïa buh da buh tynrong tynrong. Hai buh tynrong, ha tynrong, ha tynrong ini dom ïa shi. Ai khublei lang ïa baroh kum ki paid nongshong shnong ïa shi, hapoh ïa ne shnong Khyllem Sangrin, kaba hapoh jong ka hima Jyrngam Sirdarship. Te ngi wan ha kane ka khlaw ka jong ngi. Kane ka dei ka khlaw kaba ki kpa tymmen ki jong ngi naduh mynshuwa ki la buh kyrpang na ka bynta jong ngi kum ki khun pateng na ka bynta jong ki. Te ngi kynmaw ki por kiba mynshuwa ba kane ka jaka, kane ka khlaw ka jong ngi ki dang don shibun ki ka jaka kaba dang long phlang. Ka dang long phlang. Kane jaka ba ngi ïeng mynta mynshuwa ka long phlang, ki don tang katto katne eh ki ding kiba kham heh kham san. Hynrei katkum ka jingïaid ka por ngi ïohi ba mynta lyngba jong ka jingsumar ka jong ngi ba kumne kum ngi ïohi ba ki ding ki siej ki la sdang mih, ki la san kumne kum ngi ïohi. Te kum ki khun pateng ki nongshim ti ïa kane ka jaka, ïa kane ka khlaw, ka law adong, ka law kyntang jong ngi kum ka shnong Khyllem Sangrin. Ba mynta ba kawei ka jingmut, da kawei jingpyrkhat ka jong ngi kum kawei na ki tnat treikam hapoh jong ka shnong ba ngi khot ïa ka ka Forest, ka Forest and Environment hapoh jong ka shnong ka jong ngi. Ba ym dei ïa kaba ngi shu pynïeng khlieh bad suda kumne ki ding Kumba ngi ïohi ha kane ka por namar ngi donkam katkum ka aïom katkum ka por ba na ka liang jong ki sim ki doh ngi ïohi kaba kum kine ki por ki khlaw kiba tap kiba don habar jong kane ka Law Adong ka jong ngi ka la long ki khlaw kiba la thli kiba la suda, kim don jaka shuh tang ban shna ïa la ki jong ki skum ki jong ki. Te dei na kata ka daw kum ka shnong baroh kawei lyngba jong kane ka Forest and Environment jong ka shnong ka jong ngi, kawei na ki sub committee jong ka shnong ka jong ngi kam ngi pynkhreh ïa la ka bynta ban thung ding, ban thung siej, ban thung ïa kiwei kiwei ki jait soh hapoh jong kane ka shnong ba ngi wan ban buh ïa kine ki ruh jong ngi. Kumba ngi ïohi ngi tip ba ki sim ki doh kiba bun ha kane ka jaka ka jong ngi, ngi ïohi ïa ka jingeh jong ki ruh. Te dei namar kata ka daw ba ngi wan ban buh khamtam ïa kine ki ruh ki jong ngi ba ki don kiba bun ki jait sim, hynrei khamtam eh kum sim jong ngi hapoh jong ka jylla ba ngi khot hangne ka shnong Khlem Sangrin jong ngi dei u Moina ba ngi khot ïa u, ba kiwei kiwei ki lah ban khot kiwei kyrteng, hynrei na ka liang jong ngi ngi khot ba u dei u Moina. Te na ka liang jong u lei, na ka liang jong ki lei nga mut ban ong ba u dei uwei na ki sim kiba ai jingshngaiñ na ka bynta jong ngi kaba ngi leit trei sha ki lum ki wah ki jong ngi, u ju rwai ha ki lynti ïaid ki jong ngi. Te ngi ïohi ïa ka jinglong jong u bad ngi ïohi ïa ka jingkyrduh ka jong u. Te dei na kata ka daw ba kum ka shnong baroh kawei ngi don kawei ka jingthmu ba ngi wan buh ïa kine ruh, ïa kine ki ruh ha kane ka sngi na ka bynta jong une u jait sim jong ngi hapoh jong ka jylla, hapoh jong kane ka shnong jong ngi ba ngi khot ïa u Moina ba un wan shong wan sah ban wan kha khun hapoh jong kane ka ruh ïa kaba ngi la shna khnang kum ka shnong baroh kawei. Te namar kata kum ka shnong baroh kawei ngi pynpaw ïa ka jingsngewkmen ba ngi lah ban pynlong ïa kane kawei na ki program ha kane ka sngi ban wan buh ïa kine ki ruh na ka bynta kine ki sim ki jong ngi kiban sa wan ban kha khun ïa kine ki ruh jong ngi ban pynmyntoi ïa ngi. Bad ha kajuh ka por nga sngew ban ong ïa ki khon shnong khon thaw ki jong ngi hapoh jong ka shnong Khlem Sangrin ba naduh kane ka sngi ngi la khang pyrshah, ngi la mana pyrshah, ngi la don ka aiñ ka jong ngi ba ngin ym shah ban siat ïa ki sim kiba don hapoh jong kane ka jaka ka jong ngi hangne ha Law Adong ka jong ngi. Naduh kane ka tarik lada ngi lap ïa uno uno lane kano kano uba leh pyrshah ban siat ban pynïap da ki jri siat sim jong ngi lane kiwei kiwei ki jait jingriam, long ba ngin hap pyntreikam katkum ki kyndon jong ka shnong, ka dei ne em paidbah? Te hangne ha ka khlaw ka jong ngi ngi ïohi ba ki la don hi kita ki jait sim kiba bun kiwei kiwei. Nangta ki dang don ruh katto katne ki syiar khlaw kum ki syiar brei, ki syiar ñiuhri, ki syiar khiar bad kiwei kiwei ki jait syiar ki dang don bad katto katne ki mrad tyngkhat eh kum ki skei, ki khiat ruh ki dang wan poi hangne teng teng. Hynrei dei namar ba ngim lah ban tyngkai ïa ki ba kim lah ban shong sah namar ba ki sngewtieng, ki ma ïa ka jingpynjot jong ngi kum ki para nongshong shnong shong thaw bad khamtam kiba don ha kine ki thaiñ ki jong ngi. Te dei namar kata naduh kane ka sngi ngin ym shah shuh ïa ki ban pynjot ban pynïap bad kumta ter ter. Na ka liang jong ngi kum ka shnong ka thaw da kawei ka jingmut da ka jingïamynjur lang ngi nang ïaid ïa kane ka kam nangne shakhmat ba ei kiei baroh ïa kaba ngi kwah ba kan ym duh noh hynrei ki nang san ki nang roi katkum ba U Blei u la buh ban tyngkai na ka bynta jong ngi kum ki briew. Te na ka liang jong nga nga sngew ban phah ïa kane ka message tang kata hi, don kiwei kiwei ban bynrap. Khublei shibun.